Presiden jangka khasi Auto Society Dr. D.R. Nonglaj. Ulapan pau ke jeng sokhia ba ulat ke jenlah haba keren kasi sedang jangka jeng darbar ulat keren da ke Hindi. Haba keren bat usangat uperta lembaga telefon roto nolai ulang bakani ke jeng keren Hindi jo ulat kabam dei satia ke official language jangka jelah ke jongi kapan pau ba ke Sorkar India ke nyuben ne kam da kheiñ kor hi ke jat bendri ke besong hakani ke jelah. Dr. Nonglaj kamu presiden jangka khasi Auto Society ma. Baka kan hun ka bala tres tamban yo jing itu no aktin khasi tin garu kum ka official we ka state pis mo kum no kan ka jing kren Hindi jong u governor mangi hanu sem bala da bru ai ka address de Hindi tu we par ulat uni mentar ulat Hindi timi I baka ni ka de ka jing tmu jo ka India ban numpen itu ye kini kilo ka language ka tin khasi tin garu tin khasi o kum ka official language ngimla ban ong ba ka don em ka jing tmu shisha ban num itu ya ka tin khasi lan ni ka tin garo kum kawain ki jatien hapo ka kernet ka bapra ndai namar ba ka official language jong ka jalan Meghalaya kadai ka English lambat ka khasi bat garo kum ki associate official language haga ding sisa la dai ban buram ya kata ba dai ban kren bai da ka tien English kmi lanti bagun la ban kren da ka tien khasi la ne garo ndai kumba ki rules jong ka yung darbar hi ki daw sai ba ka English kadai ka tien ban Pandan kam la ne transact apo jing dorbar haga jing yapai haga dorbar ti ni kmilanti ba governor un kren daka English ta ti handai imat kene ka jing bomsalia jong ka Sorkar India banbu de kibreu ki bom nang ya ka English kabalong ka official language jong ka jela kadan hi kumban ong ya ka jingbom nyokor ya kibriu hagani ka jela kiba sotho ya ka ktien Hindi khamtam ya ka official khamtam ya ka jingkren kum ka ktien office ma ti ka don ni ka jing sisa ba long ka pauno ba ka Sorkar India kam dan nyokor fan kan ya ki pa ba jong ka jela sisa kala dai ban pha do breu banang lakum no kum no ka ktien English namar ka Hindi hang ni kam dai ka official language ko ka jela jongi But kawiru mo taulat ukan hapo assembly hendai ni im ta mo ba ke assembly pasdeng la I life telekas kemo buat berkipat ba ke pe. Dia ke meli ke basam dei. Hai. Kamu kala dai kemo fi di bandon di governor kilat kibun ke mana makal fareng mo meli tong kilat dai banjit ki briu ki ba hagdi sha pi ka ktien ka wanra no ya ka jing kum ka kanro ka punya klat kan lada ukren da ktien ka ba ki briu hak ne ka jela kim sotho ti ka Sorkar India kala dai ban perkhat ka ta lada ka buram ban nyokor ya ka ktien bangi kren hang ne but ya ka official language ong no ka ba ka jela ka pendan kam kan ta ti nang pasyu nakling jong ka Meghalaya Legislative Assembly lani nakling jong ka government haba la pen kre kum tu ginsa la dai ban inform haswa ban sedang ka darbar si ki MLAs nang ba tu ka jingkren jong governor kan nempoi se ka jing kulmar kum ba kalong menne long kam itnat su kan dan hab ban ya pusya hang tu namar ba amsim 8 lepai ki ti kala long ang kala penhir dono ya ka buram jong ka darbar thawan kan
Indonesia nagaleng jong speaker la ne nagaleng jong ka government kala dai tep lepas ki MLS barok ka kadon kini ke jing bo uni umnang English u haban le kumta ti le se kanam long ka balengo ken da uwan hang tuo dan kren na tu kam nomor kumakalong menit te kala long no kumba ka darbar kam long kam dan syu kata ka buram kan kumba kare bandan ta